Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Nga dep ka khmat sa sen tu ba ïu myntan. Aha, em, em. Ang sushim ne kali. Ka kali ba la shong da u MLA ka North Shillong Constituency Bah Adelbert Nongrum ka la shah tynrah ha kawei ka kali kaba la pynher stet bha, hynrei donbok ba ym shym la don mano mano ruh kiba mynsaw. Kane ka la jia ha ka janmiet jong ka 6 tarik u Naitung 2025 ha Lad Nehru Park, Umiam, Ri Bhoi District. La ong ba kane ka kali Maruti Espresso kaba don ïa u registration number ML 05 AB 8537 ka la pynher stet bha bad ka la leit ban tynrah beit beit ïa kawei ka kali Maruti Car 800 kaba don ïa u registration number ML 05 C 6579 kaba la shong da arngut ki kynthei kat haduh ba ka shaka kaba don shadien ka la lait syndon sharud. Bad hadien kane, kane ka kali Maruti Espresso ka la leit tynrah sa ïa ka kali Scorpio kaba don ïa u registration number ML 11 0808 kaba la shong da u Bah Adelbert Nongrum ryngkat bad ka kurim, ka kiaw bad ki khun, katba ki dang thmu ban leit sha Nongpoh. Ki khun kiba dang rit jong Bah Adelbert Nongrum ki la ïam da ka jingsyier bad ka jingkyiuh jingtieng haba ka kali kaba ki shong ka la shah tynrah, katba ka kiaw bad ka kurim jong u MLA ki la shu pang met na katei ka jingjia. U Bah Adelbert u la ong ba ka daw jong kane ka jingjia accident ka dei namar ba uba ñiah ïa kane ka kali Maruti Espresso u la ñiah ïa ka kali ha ka jingshoh khaw ïang bad u la pynher stet bha, hynrei da ka jingïada U Blei ma u ryngkat bad ka kurim, ka kiaw bad ki khun bad baroh kiba la mad ïa katei ka jingjia accident ki la lait na ka jingmynsaw. Wat la ym shym la don kiba mynsaw jur na katei ka jingjia accident, hynrei kitei baroh lai tylli ki kali ki la julor. Ki pulit jong ka Umiam Police Station ki la wan poi sha kane ka jaka ban pynlong ïa ka jingtohkit bad ki la ïalam ïa baroh ban leit leh ïa ka medical check up jong kitei baroh kiba la mad ïa ka jingjia accident. Jingshisha kane ka jingjia ka wan, ka jia ha ki por la jan 7 baje. Ha kaba ngi dang ïaid lynti ban leit shapoh Umsning. Nga wan shu lamkai khlung namta, lashai ka sngi la long skul de mo. Te hynrei hooid ka ju jia ka accident ka jia ha kano kano ka por, ha kano kano ka jaka, ngim tip. Ngi tip kawei jingshisha ba ka jingim ka long bym thikna, ka jingkam kali ka long bym thikna. Hynrei tang kawei pat kaba nga sngewsih kthang ka long ba kine ki jingjia jong accident barabor ka dei namar ka influence under alcohol. Mo ka jingdih, jingbuaid jong kiwei kiwei pat ki jingdih ba ngim tip. Te ka wanrah bun sien ka jingma, ka wanrah bun sien ka jingjia ba sngewsih ïa ki innocent life mo, kaba bun sien la shu duh ei noh. Te nga sngew ïa U Blei ha kane ka sngi kaba baroh lai tylli ki kali. Hooid kane kawei kali ka dei kaba wan opposite direction hamar iti point jong ka Nehru Park. Te kane ka kali kaba wan accident ïa ngi ka dei ka Espresso mo, ka Espresso ne. Te ka wan ban tynrah ïa kawei kali kaba dei ka 800 Maruti car ha khmat jong ngi. Nangta ka tynrah pat sa ïa ngi. Te baroh lai tylli ki kali ki la julor bha. Nga sngew ïa U Blei ka long ba khlem jia kano kano kaba sniew, ba sngewsih khamtam eh ka jingim ba kordor jong ki mynsiem. Te kane nga kwah ban kyntu kyrpang ïa ka police department khamtam ba traffic department ba kin leh la ka jong ka kamram ha ki kyndong ki surok, ym dei tang hapoh ki national highway, hooid hapoh kyndong ki surok bad kumjuh ki national highway leh ka long ba donkam palat. Namar ka over speed limit jong ki briew ka la long palat. Te khamtam lada ki la dei sa kaba ki dih ki bam kan don ka jingma kaba khraw. Bad ka jingjia accident case man ka sngi Te kane ka pynwanrah ïa ka dei ban wanrah ka alarm na ka bynta ban pynlong ka alarm ïa ka police department, khamtam traffic, ba kin trei shitom, ba kin pynkhlaiñ ïa kita ki patrolling ka jong ki, khamtam kine ki flying squad. Mo kaba ngi donkam ban pynkhlaiñ namar ban ïada na kine kino ki jingjia kiba long unnecessary, wanted mo. Kaba bun sien ki jia kiba ngim poi pyrkhat kein, kaba ym dei ruh ban jia, kaba long unnecessary. Ka wan jia pat tang na ka daw jong ki katto katne pat kiba ñiad ïa ki kali ha kata ka rushing driving ka jong ki. Te kane haba ïadei bad kane ka jingjia na ka liang police, ki dei ban shim, ba ki dei ban pynshitom katkum ka lynti kaba dei, katkum ka aiñ. Namar kane kumba shu ong phi mynne nga pynkynmaw biang ba ka long unnecessary, ka shu wan ka problem bad ka ym ju shu duh ei ki mynsiem kiba lui lui na kawei ka por sha kawei ka por, ba don bok pat ne ka sngi kham don hi jingjia ba sniew. Te nga kwah hi ban kren ba shai, nga dei u nongmihkhmat bad nga i jong khmat ki la ïa shongshit bha. Kawei ka kali kaba la tyrah ïa ngi artylli ki kali. Bad nga sngew ba ka aiñ ki dei ban leh la jong kamram khnang ba kan hooid, ngim lah ba ngin pynduh lane ban pynsangeh ïa kane ka accident na ka por sha ka por. Hynrei ngin skhem ngi dei ban ïaid ïa ka lynti ban target na ka bynta ban reduce, ban control, ban pynduna, ban teh lakam. Lym kumta kan don ka jingma kaba man ka sngi kaba mynsiem ba lui lui kan shu duh. Lok Kiaw bad ki khun. Kiwei, kito kawei kali kaba ha shuwa jong nga ha khmat, ka 800 Maruti car, don arngut ki kynthei. Bad kane ka kali kaba wan ban tyrah ïa ngi ka Espresso. Kane ki don kumba san ngut ïa. Te nga kumba ngi da jong khmat ki la ïa shongshit. Te nga ngeit skhem ba ka aiñ kan leh la jong ka kamram khnang ba kan long ka jingseng ka jong ki, ki ruh kin dei ban shah suba ïa ka jingpynshitom. Namar ki dang lait ïa ka mynsiem na ka bynta lade bad na ka bynta kiwei pat. Te kata ka kali ka jingduh ngi lah ban ïoh na kawei ruh, hynrei ka mynsiem ba kongsan. Tang ine na ka liang jong nga. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.